Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ki South League nong ki badan hapo kathan blok tu ha kasngi balang kalai phui tere gunailar arajar arfuar ki la dawai ka sorkar jilla bakade banya konting ha ka jinge penbet puat ha kawat ka baar ban ka sorkar Assam ban penhap yakini ki snong syaka jilla Meghalaya kini ki South League nong ki bahap hapo ka jili jong harat nong tung kidai ki bakan thop ya ka snong maulen tu Shatri bat ka snong Pantalu Ki nong elam jeng ini ki South League nong ki lapharu daga jing tho ka Khasi Students Union North Khasiels District Union ban pensngau ka sorkar Meghalaya lingba u menteri rang ba ka jilla konrat kongkal sangma ba ka jinge penbet puat ha kawat ka baar kini ki South League nong ki daibet ban yaine hapo ka jilla Meghalaya namar babun na ki nong nong ki dai ki Khasi ngapen pa pi ba ngade urang ba snong akas snong Pantalu bahap haka blok 1 blok 2 ti ngasi ban penpa wa kade kasi kalong ba ngi long ki Khasi ki bapura ai ngase mikren daktin Khasi kajing tho kajing tar mis pendok kam Khasi wa de ki jing sekri hakiniam kilkom kalong daktin Khasi banila chung ila sa hangte haka jilla Assam lapung stem Andre ka jing ka bangisem kalong haka ktin ka creative culture baragaliang ka bayade bat ka sorkar rungi sem bakadon ka jing ning dabiang ha ya kan kono nagaliang ka sorkar namar kata ngiskio ban phai no agan ka por namar ngiskio bakadon kala kabalapan ni ka sorkar kuntangiwan ya ka ban katpa ban ya longlang hapo Meghalaya Andre ban pun sisa susu ia kata kabangilong Khasi khara hangte haga jaka kabangidon hapo blok 2 balo idon ki mau benna kidon ki mau ki balatung mandai bat kidon ru kinan ki balati hangta lada don por bat ki ngelam jumin ner ki laban lekmi hapo kahima ka jonga hangta ya Pantalu area jonga agaria Satri ka snong Satri pa Kidon kilum lantam kiba kiwang Kidon kita ki mau kiba manbarim kiba mandai kiba don karteng hangtai ha maulen ru kidon mula komor kadon kaba muslim kadon ru tau mau bagi khot mau kuba kita kitik kiba manbarim long bagi nengi pun sisa bagi ya keren bagi di sisa kita Khasi kiba ladon akar dia ha Assam nama kata ha balap Yus nyung ya kadega kubor ni nila kwa ya kabanya chong rengka para prasnam pratasi banwan sya kajela Meghalaya ya sarkar jilla Assam bat ka sarkar jilla Meghalaya nama bakila penmi ya kaneka ini penbet kiput kisam yang ga Meghalaya bat ka Assam bat ni kinong song chate sha blok 2 ni don ki Snong Khasi kumba saw snong ka maulen tu bat ka Shatri bat ka Pantalu te ni kinong snong sa tay ngilong tangki Khasi sudah haka por bangi layo seo jakine ge lat ba wan na ka sarkar bat ki bayo seo na sarkar ni tur shane sha Meghalaya bat ni kwal bandrung sha Meghalaya bat ni la airo ki khobor ya ki seng bhalang KSU bat RBYF bat kila ongro yangi Padalong kumno niya penbet lang ba daga basuk basain dah hagato ka jaka ka bangasyong snong Satri kidon gi mau benna ladani wat hapo Meghalaya ru ngimlap gitu gi mau benna kibapli gi nong tham kila leche ngim tip menta nre gi mau benna yung kidon hadu menta te namar kata ba ni kwa ru ba ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam bakin ailat yang bandrung siapa ka Meghalaya namar banilong kisnong Khasi nakaliang tungi besong sate sipo hapurdar nakau nasiliang wakmiang bat ngaderu ka kiteng junga linson kim bat ngaderu upam urung basnong hapoka maulen tu bat
Kidon ki yang ki kasih jungi ki basong lang hakite ki caka kidon ki tiwa bat ki kasih bat ki maulan kawan kadon prap penyuyen bat ka maulan tu kadon nrupuyen bat ka unstri kadon nrupuyen bat ka pantulu kadon nrup sauyen kani kadai di basong basai kasih bat mengi ki sausnong ni don ka jing ka jing jenjar jingi nadu gilti kisengkel hadu ka dia ka thiet ngindi ya biang ro lading itre ya biang langi thung ya biang ro ni hap siu ka khajna bat bandir ngem yo langi thit ya ngindi ngin thung ngin tep yo sensar bat ya tar ngi ding dir jenjar habing ya chelti snong ngin ti thau ha chkarep yang jongi bat ka ai ke ro kimdan ko snong ko thau jingi kam lele kam manta bodujur manta banle ladaman bapang bastom ni jenjar bat ni sitom hadu katata denang tadau ni wan paung hakmat jongpi kumki bari bapek bumi yangi ki kasih khara ya ki imlang kasalang ya kajing slai jing gordo chengi lai tamopi banyarap yangi begin phai biang sal kacong gari sapo mi khalia begin suk bin san begin yo benya slok lang bat pi tang na ni hinga ngaharpat ya pi kumki di badon halor bisong hakabor sungga sarkar badon hakalor kabor ban pek ban kuni yangi upai ba pailang ucai unja di sau sen sansen ni lalang bat ni don sau snong bat baru sau snong ni ki ba yalam ki pai ba pailang ki romba snong ki khot snong ki temben masang mat ki romba balang nilai yalum le alang bat nilai kren tasur kapapi baik ki ong baik bangi ngin sabut baik sepom me khalia baik ngin shong baik sepom me khalia ngin dei tangu kasih perabat ubai shong ha chu ke area bangi shong gomut ba bat utiwa bat u kasih ngin ong baik ba ngin sabut baik sepom me khalia ngin sai hang ni po asam ladalong ke ba longkat belong dia bat dia ngin lek baik ngin menjur baik syaka me khalia kasih sejan lembah ka Boundary Research Committee report panel kaba ngilayo Sengap ya ka jibut jinglam jigini ki South Lake Kishnong Wan adin katu nariang komiti ka Shong ka Hashim ya karai Wa ngi kum kaseng ka kasih Surinian Coba not kasih district unit Nginyo ban ya penbaik lang berkini ki Samla ki rampa jom Lake Kishnong Temutas ki ngilayo ban ya penbaik berki Ban hakaba ju opor kini ki South Lake Kishnong Jom itu ibaran hakte ki thain nadu molen 1 molen 2 te kila shimi wi garai ba kila yas sanya ka resolution jom ki no shno baro ki khasi brishtai bat kum shpun pinshai bi habang ye kundu ikile bat ki pardo isna brishtai kidai hi ki khasi ki bladan nadu ki pol ki pumchwa diam gotkom unju takter ki ale bat hendrei nadu adin ka khnai spasan pui lapangan jubor iki syapo Karbi Anglong kabade ko Jila Assam ti hadin ba lami berkile asmo halor tajing ya put besam nadu kipor menshwa but kamtam ya ka shim ya ka sna marja khatwe ka area of defenses ba kini kilawan ut shangi ba hakane ka tepti bangta kila asmo ini lomba ka resolution ka ba kila sign lomba choki ba shno te maso ba kum na le ngaseng ya shim ya kitli ba shim khya gade ban pesgo shak sarkar jong kini ki South Lake Kishnong ba klem na klet ru ya kiwe Kishnong gibla ju layak teng menchwa kita ki khaprat Lake Kishnong te haju opor ngaso ban hamne ban pressai ya sarkar ba ka regional committee ka basashong ba kinam le klet ya kini ki South Lake Kishnong mar kini ki Kishnong khasi ki jongi ba haju opor lada di shim ya ka kum nadu sedang kat kenai spasan kuai hadir ba la IT ya ketika caka lembah kat district council syaka council Karbi Anglong kamla bonlong ba lada kadon ngaji pembait mentar kaketi ba kini ki South Lake Kishnong kimla bandon haji keren hendrei ki de bandon haji keren namar ba ngong menshwa san hosnem hendrei lada ngi peit ya ka Karbi Anglong West Karbi Anglong district kabadang shumi dang ini Islam arja kasadi dia kamut kaba ngi nang liang seng ngishim ya kini South Lake Kishnong kini Kishnong diblami lupa shwaban mi ka West Karbi Anglong district bumi Islam arja kasan te haju upor
kini ki ramba ki buan hamne kamtam ki ramba shnong sekretari shnong berkunju presiden sekretari jok sinjuk kini South League shnong ki wan ai ngi kadeka torkas haju upor ka resolution ban ai syap ka sarkar jela ka jungi syau chief minister ban nakalian kaseng inle ban penmi ban ya poi ban kundu yaki haju upor ban dawaru nak ka sarkar ban kin kentuk yak kini ki South League shnong ha kane ka jingia kran ha kawat ka baar bat ngangit scam ba ka sarkar lumba ka jingpet jong ki parado personal gubernur syate kumjuru ka historical facts ka jungki ba kinyele ban penkentuk ha kawat ka baar sya ka jila Meghalaya ka ba kini ki parado personal ki jungi menta la om tunai ki san post dam tamye ki yahat da ka jinjar aba kimyo ya ka hok kumba kide benyo sakendian kum kasih student union ka pelayan la kane la lai post nam alor kini kimat citawa jom ki parado postam jugi ki hab station la untung tiba sarkar khotsim kum ka block 2 la ka dispute areas nyo i ba kadon gijing syak tuklar lemba jom ki perlok ki jongi ki parado ki dulum ki badai ki karbi ngaso ban ai ya ka message ka ba clear ya ki kum ka karbi student association ba kinam tuklar sya ki jaka ki badon ki shno khasi jungi haba ki tipshai bagi karbi jai benru kim don hangte hasno larngi shimi ni ki khatrat li kishno ani ki South li kishno ru barlada kadon kata ka benta ka bagi don ka jingya penbi ya ka jingya per jumbut banyaya i kita ki rally lane banyaya i kita ban protes halor kene ka jingya penbi jokni ki atli ki jala hakani ka face ka baar lemba jongle ka karbi student asian kalong ke babakla lada ki penme e ka ding namar beling ong ye kata ki don ki parlok karbi ki jungi ki pon hang ne hapo kharpati hapo nongpo anong ipi ki beren hapo omsling ni long kum shipara bak ni brom ya ka jai bere joki makir ki brom ya ka jai bere joki bat kam judon eru hakmat jungi bat joki bat hadu mentaru ni don ka ji telang kapadeng ki isu bat ka all Meghalaya karbi student all Meghalaya karbi asian telada kini ki karbi student asian ki beren hapo karbi amlong ki penbi yang jung tuklar ba ki khasi jungi kimla banwan lane banya punyesno lane bandon ka jingi penbai halor kane kawat ka ba naong himne kata kading lada ki sedang ngiru nalyang ki isu nginang hi ban penbe ban penhe shu itakading